Shugor nakaslem jong unongsan hima. Uba Ronnie Willingdo Working President kaseng Congress ular therting ya kaseng VPP hakapor ba uwan sanran lang ye uba ban phira lang basayamot kertong kaseng Congress na Milliam constituency banai thep kerteng dak ba ong ba kertong ka VPP ka kong Iban Dublin Lingdo nong lat ka ban airing na katehi ka constituency kala thok la syukor ki pat ba dak ba yathu ba kala pas ya ka jingpule theology handai kat kum ka affidavit ka bala pau hakapor ba ka yakhun ni ka election MLA lalap ba kadang day tang ka ba pas class 12 ka ba pen ba ka day ka ba thok ba syukor nalor kata ulo ong ru halor ka jingdawa ka VPP ya ka article laispa new puway kalong ka jingkwa ban pan ya ka yeng bat andala yo ya ka ki thang pen ban ulo ong ba ki pat ba kim day ban sha ya lambakla namar ba ka kernit ka ba handriyo ka di ka an ka ba khambyang ban yada ya ki rit pa ba ya ka khando ka siap ilap ba ikong ay bandang plin ila mislead ya kipai ba da bai ong ba ngala puli theology ngre ka affidavit bang ila affidavit jong she's only class 12 passed te kamot hadu kata ila ban exploit the religious sentiment ki brio aka affidavit be file for bile MLA election she's only 12 pass there's nowhere mundan hangno no bo padi baila puli theology te kan ne padi issue ba nada ila not ban thok ipai ba shoban job ngam tipsun the job ile you mo di sakaway pat nga pa manong ba nga try pilay ka statement jong president jong ka VPP bawong ba lada ka VPP ko na ka bor ngin dawai ka 371 tingamla man suthu lalong kum tu ubre bawong kwa ti ka ye ka mga rayo kan thangno ha tinga so ka ba mansaw kani kerpat ipa iba jo kari khasi ba ndai ban bi ko mangini ki party kan ma de ka seng congress ka ba ka 6 schedule bal ladang idang singai hadu menta khando ka syap kriti ka dostur ka sansar khadar ba ubu longshwa manchwa bat ka jingte la kami hi pateng jong ki wei ka dei ba ka jing i jinga jong ki no yalam seng congress panahin ka 6 schedule an shwa nuk sa ye phi mo VPP ka kwa 371 an shwa ye phi wi nuk sa ba lada ka khamlong kongsan ka 6 schedule ka 371 nga try ni tipai ba bai ka Jammu and Kashmir menta la polong union territory ba la phia kilai banta Jammu region Kashmir region Ladakh region dai nga try ngila yosno ngila ya tips from Sonam Wangchuk badai engineer by profession ngani udai engineer menta ula yaki bandawa 6 schedule ya ka Ladakh region Ladakh ka khamla ka 371 ya ka 6 schedule nga try ula pan ka 371 dengan chuai nuk saya pi ba ka 371 kami ada kamte la kami khi pateng jo ki ge bre ngon ai phi nuk sai paret na thrai bona padeng jo phi la poi Dimapur kadai ka banta jong ka Nagaland da phile ang to pim so so kadai ka sinong naga tenga nga so ka 6 schedule kadai ka an ka ba kham byang mania da ngi ki rai je ban riu re pa pi ong ka khndo ka syap ka riti ka dostor ka khai ka pateng ka sanchar jong ki mo ka rukom sanchar ka babu kilong shwaman chwa dinang ta ban ka seng congress ikarpat gi pa ba ban ai ka jingkar shan seng congress ba binum do ni ka ai nitang shudo ni ka ai kumot ka jab rew ni laja jeni pat ban upri wong akwa ti ka yeng dayo ti ka yeng po wong thangno so sa kawai de yung ba itong she's only 12 pass from Laban Presbyterian High Secondary School kebidan iyo kat ban ong halar kani ka politics GP bat kani ka seng ka ba exploit the religious sentiment jong kibri tilarang ikono yu BJP bo penokam na kaniam tenga so kani ka parti ruk sa kana pun jo isno kumnos nomor ka jay bin pi naru ngala ban ong te nga iye ya ka jay ban riu ka kam jonga pa kalong mar khongpong menta phimut ban pendu no ya ka rukom sanchar ka bobu long shwa man shwa ladam dan 371 haban panchayat dimdan dorbar himam dan dorbar rai dan dorbar sinong syu pi jay ban riu man shwa nuk sa ladam mut ban pendrung kerteng thavut abdan kam ke no sino rong basno teladam dan curong basno tumut ke jingrung kerteng la ala man perung kat boman dai dengang so lada nadu snem siaja kena spasan puar hadu mentah nyu puar nyu pulai snem tam 6 schedule kala ya dayangi belain pentelam dengan so kerpat ipai ba jo keri khasi jente ba dai ban ai ka jingkar shan ya ka seng congress ka ba kumbala ongi candidate jongi ban piralang basayomot banginang pan klanya gane ka an ban pej ba kano ko bangiyo ka jingyada ne ka numdan su ka jingyada dai lembaki an
di ba buram lo dia kata ke bang niong diversity jo keri dia ka ching ya pair ni khasing ya je kemi di kiwi ki je ber ki je kipa re ka seng kongres hong buram la dau khasi usngo badang yang mana je kemi dong 1000 na ka oh bar ngat ngam tu lada ngam tip kano spasnem kano hacar snem ke je ber khasi jungi keladan posla partai lada kumbagi long mentang ya je kemi ni piang le to kala mata